Ngidon tang ban aingo yo Blei. Ubla don ringkat lembat ngi. Hadok kan ka klimat mentah. Ilayat lengba. Yakini kisngi kipor kibadap. Daka jing kadung. Jong ka jing nok mensem. Ka jing do jingkermen. Haka selapar tayi parok kawe. Ka jing wan leng shop. Jong kani ka klam. Covid kat kendai. Kalawan ra. Ya kata. Ka jing do jingkermen ka bakrau. Haka donor jong kibriyo. Sibon ki iki bangimla ban snuto. Bat ngimla setiaban batai. Henry ngitip ya kanega jing sisyapat. Ba Blei ubangi syakri. Udang don haga temple bakhot jong u. Udang sensyar mau halor jong ki jingjia jong ga jing embaro. Kum tangi pai syau ni wan syau hakipor baro. Namar ulong Blei ubaki jing isnei jong u kim judo. Bat ju tenjo yang ipalat yakabor jongi. Bat hapreng kita ke jing tenjo upleru yakalat bangin light nakata. Ubakumu tau Blei ni syakri hado kanika krimat mata. Ai ku Blei ya pi baro haka kerteng ka jong Jisu. Ka kerteng ka balong. Ka kut baskem yangi. Ka jakare jong ka mensem jongi. Hakipor jong ki jing jinjar. Nila duai bau Blei un kerku biang yangi. Haka jinga selok jongi. Nagaktiin ka jongu. Ngin sedang yaka series ka batmai. Haka bangin pelek jimut. Haka jingmi. Naka jing trei uman sembakot. Haka sni Pentecost. Haka jing im. Jong kisenran u Jisu. Kanika Sunday ka beningkong hadin jong ka Pentecost Sunday. But hakini kisanteli ki Sunday hadin ka Pentecost Sunday jong ka dikasnem. Ngin pelek jimut hakataka jing trei ka jong mensim bakoy. Haki senran ki jong Jisu. Kebawan ra haki yaka jingkut jingmut kabatmai. Haki babon ki benta jong ka jingim. Bat ka jing syakri jong ki. Bat haka ni ka series ngin pelek jingmut haka team kabangibo haka nongrem jong kata ka jing trei jong bensim bakoy. Bangi kot ya ka ni ka team ka jingkut jingmut ban Sngap ya Blei ya kaba la pensyong nongrem. Haka kitab kikam ki Apostol kalanong kabasaw karkot kabakat kendai bat kaba arpo. Kikam ki Apostol kalanong kabasaw karkot kabakat kendai bat kaba arpo. Hati ni ki art ligid kot ngi pulih syapang ka jingkut jimut jong ki senran jong u Jisu ban Sngap ya Blei. Bat yakane ngipule hadin baki rang ba niam jong kata kapor kila persyang ban pensngap jar
Yekisanranu Jesu. Bakinam krenshu Yekajing shishaw Jesu. Hanrai kabor kabakili umat akas ni Pentecost. Kalau perlong yaki ban slur banong yaki nong yalam niam bamaki ken Sngap yaw Blei. Tongin pensya skor ya kiniki arteligid kon. Henry u Petros bat u Yohanes keliat ho bat kira ong haki la kasyong hok hakmat u Blei ban Sngap yapi kamtam ban yaw Blei tokan mapi namar ni ngimla ban kren ya kita ki bangila yo bat kita ki bangila yo sngeu ka jingkut jimut jong ki sanranu Jesu ban Sngap ya ka sur ka jong Blei ban Sngap ya ka ka bo Blei on ka kitab ki kam ki Apostol kare ka kitab ka bangila ban khot ya ka kitab history jong ka balang haka Bible, the church history book of the Bible. Ni puli haga ni ka kitab yeka jing sedang hi jong ka balang nado kata ka sni Pentecost bat lengba kelenong jong ka ni ka kitab ni puli ya ka jing syakri ya ka ministry jong ka balang kabla sedang haga taka sni Pentecost deka bor jong mensemakot haga jing syakri ki baper ki jongka haga taka spasnem kabaningkong haga history hakini ki benta ki bangila puli bat ki bangila pensyong dong rem yaka tim jongi ka Jingkut Jingmut ban Sngap yaw Blei ni puli kumno bau Petros bat u Yohanes kila ong hautaw paitlang kamtam hakita kinong yalam niam jong kata kapor kibala persyang yakaban penduk borno yakisenran ban kanglat yakisenranu Jesu na kaba pendet yakajing syakri kamtam habakaliwi yaki kamba baki kampala kibau Blei ulale leng bajong kisenran kisyap ting baki paitba kin lek ban Sngap yaki kumta kala persyang yakaban pensngap jarno yaki Henry u Petros pat u Yohanes hoy kaken honi jong kisenran barok kawai kila yo yakabor daka jing trayo man semakhoy bandon ka Jingkut Jimut ban Sngap yaw Blei ban yakapertay hakini ki benta ki bangin yo ban pelik Jimut halor kanika tim ngin persyang ban ngam jeliu haka Jingmut jong kanika jingong ban Sngap yaw Blei ban ngin sedang bat ki arteli ki sembok perkat haka kanika por kabaningkong ka Jingkut Jimut ban Sngap yaw Blei ka tau ya ka Jingkut Jingmut ban don
nakaliang kajong Blei. Ban yeng ban don nakaliang kajong Blei. Petros batu Yohanes kisong to syai. Ia kata ka identity jongki. Kisong to syai. Ki jong no kilong. Kisong to syai. Ia kan nongrim ka baki ki yeng. Kisoong ia kirang ba niam. Kan hi mapi. Yano bangin Sngap. Petros batu Yohanes eka jing ai boru mesin bakut kela don eka Jingkut Jingmut ban Sngap eka suri jong Blei kaba tau ban yeng naka liang ka jong Blei wala daki song to syai ban yeng naka liang ka jong Blei kidon kam ban siu eka dor kabarem dipuli hagani ka kitab ki kam ki Apostol kumno baki senran ki jong Jisu ki kendo ye ki jing ki kendo ye ki jing pensitom namar baki slur bandon hakaliang ka jong Blei kindon jing syapting ban siu ye kata kador mensim bakot yo baki lama hagasgi Pentecost lai bor ye ki bakin Sngap yo Blei bakin yeng nakaliang ka jong Blei kalong kabag koridor ban perkat syapang kami ka jingjit ban yeng nakaliang ka jong Blei ni puli ikikatu ka ni ki jingjia haga Bible bau Blei barabor haswabong le ikikamba makikampala kwa iki priu jong bakin don ka Jingkut Jingmut kaba syai kedar kaba skem baki yeng hakaliang ka jong tongit penken mau ki katokan ni ki jingjia haga Bible haga por jong Joshua ni puli haga kitab Joshua hi haga lanong kaba kaduk lanong kaba arpusa bau Joshua ong yaki pailang jong Blei JP hagani ka sngi yano pin syakri yo Blei Jehovah ni pin syakri yo Baal jit mapi u Joshua wala jit ya kawai kabangilabanong wala jit ban yeng bandon nakaliang ka jong Blei uba donbor uba Blei Jehovah baruong yaki pailang mga bakayeng jonga ngin syakri yaw try hakiway parkikantin kabot mga bakayeng jonga ngin yeng ngin don nakaliang ka jong Blei para bagay Jingkut haduk kapor Joshua haduk kapor jungki Apostol bat haduk mentahi kalong yangi bangin penti kena idonem ke Jingkut Jingmut ban yeng ne kaliang ke jong Blei bangi penken maru hagapor jong Elijah hakabaningkong kisim kaladong kabakat pra ni puli yo Elijah haulong Karmel ha kata ka klimat kabau Elijah hiwong bau lasa marway balangin puli katukalunong nga bakatfra Elijah loong yaki pailang Blei JP hakani kasgi yano pen syakri yo Blei uba ibu uba donbor uba kikpajong tikala syakri ni pin syakri yo Baal Blei barbor ukwa ikipriujong ban pentik na yakan nongrem ka bakikiyeng kidoniem hakan liang ka jong Blei
Kipailang hagapor Elijah. Kaong kaktiin jong Blei. Kiklem jubab si kentin ru. Ia kata kajing kali kajing ong jong Elijah. Kinong batay jong ka Bible kiong. Uniw pailang. Uklem ong si kentin. Namar ba? Kaway ka kejat jong u. Jong tau pailang. Ukwa bandon. Bat Blei. Bat kaway pat ka kejat. Bandon. Bat ka pertai. Henry mla ban long kumta. Nginam yo i ki cingkir ku ki jong Blei. Kamdon kata ka jeka pedeng ban yeng. Haka jia day bat Blei. Ngide ban sonti kenai ke kaway. Langi don ni em. Haka liang ka jong Blei. Ngiyeng ni em. Naka liang ka jong Blei. Baru Blei. Haka por jong ki apostol handai. Blai bori ki. Ban yeng. Wan kitip ika dor ka barem bakide ban siw. Henry kiliyo ika jing slur. Ban yeng. Naka liang ka jong Blei. Blem yarap yengi. Hakin iki sngi ki por ke bamenta. Kabalang gadon kamban syaikdar. Gadon hakaliang jong no. Ngidon kam kong ke bangay hakong ki iki sngi ki por. Jong ki jing penkulma di ki jimut berkat jongi. Bangin soto syaikdar. Bangin kut jimut deka boru men sembakoi. Ban Sngap yo Blei. Kabatau bandon nakaliang jong Blei. Bangi syai yaka identity jongi kum ki bril ki jong Blei. Namar ba haswabo Blei unte ki jingger ku le ki kamba. Kuwa yangi bangin don ka jingkut jimut. Ngin don ka jingjit ka batikna. Bangi Sngap yo Blei. Bangi don hakaliang ka jong Blei. Kabanta ka ba arpa? Kajingkut jimut ban Sngap yo Blei. Kateuru ban syania hakabor ka jong Blei. Kajing syania o makabor ka jong ihi. Henry kabor ka jong Blei. Nginam la ban heng na kaliang jong Blei. Persya yaki jingkwak jong ka pertai. Narangim yo ay kabor kabawan no Blei. Kisenran ke jong Jisu. Kialamat yata kabor. Yakabaw Jisu hiulakular. Pin up ha Jerusalem. Baun wanu mensimapi. Bat pin yo diang yakabor. Banyo i. Haka nika teks kabangi pelik jimut. Yakata kabor. Haka jing imu Petros batu Yohanes. Baki not. Ban yeng. Nagaliang ka jong Blei. Namar baki mat. Yakabor kabuan no Blei. Haka jing im jongki. Ikan mau. Ujo uniu Petros. Hagapor, bog syania hagapor ka jong hi. Raju ong teng yu Jisu, lada paro kin eno yabe, nga marway. Nanam eno yabe. Henry yu tau jo Petros, ba syania hagapor ka jong uhi, ni tip ha. Laisin laiwat ulen yu Jisu. Wada kamat jong ka kentay syakriru. Umnod ban saki, ban yeng nakaliang jong Jisu. Henry hadin ka sgi Pentecost, habolamat yata ka bor kabawan no Blei. Habaw sanya, amsyo hakabor ka jong uhi, Henry ka bor ka jong Blei. Iyo yaki kamba, baki kampala baki jia. Lamba ka jing syakri u Petros, ka jing syakri kisenran ke banengkong. Haka history jong kabalang. Para bagay. Ngidon kamban mat ikata kapor. Ngidon kamban syania hagabor ka jong Blei. Kantam hakum kinigisngi. Kibala penkonyo ika jingit jongi. Henry ngintip skam ika nikaway. Habang isyania hagabor ka jong Blei.
Ngini iki kamba ki kampla. Ngini ka jing job haga ji em jangi. Wana ki bot ke partai ki klan kanu ban panshap ting yangi. Hanrei ngi tip iki dikawai. Ngin job deka bor ka jong Blei. Ngin Sngap deka sur jong Blei. Ngin shanelot haga bor ka jong Blei. Maka deka taka bor ka bam jusha jok. Kaban penihangi iki kamba baki kampla ki jong Blei haka ji im jangi. To Blei yo ban ker kuyangi lengba kani ka ji slok haka deka por. Bangindon ka Jingkut Jingmut ya kawan Sngap yo Blei. Bandon na ka liang ka jong Blei. Hoy bangindon rui ka Jingkut Jingmut. Ban Sngap yo Blei. Hoy bangin shanelot hagabor ka jong Blei. Blei nakawanta ka burong ka jong hi. Amen.